Ka Hynñiewtrep National Youth Front Northern Region ha ka sngi ba ar ka la hiar khynra ïa ka weighbridge ha Killing, Ri Bhoi District, halor ka jingkynnoh ba ka pyllait ïa ka kam khaïi maw be-aiñ sha Assam. Kane ka jingkhynra ka la mih hadien ba kane ka seng ka la ïoh khubor ba bun ki kali kit maw, naduh ki kali kit mawria haduh ki kali ba kit maw heh, ki la ïoh pynïaid lyngba kane ka weighbridge khlem ki kot ki sla bad ka tipi ban shalan maw sha Assam, kaba la wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jylla. Ïa kane ka jingkhynra la ïalam da u President Bah Hastings bad u General Secretary Alfred Malai. Hynrei kane ka jingkhynra ka la pulom namar ka jingbym don ki kali kit maw ba ïaid ba ïeng, ka jingbym don ki nongtrei ha ka weighbridge, bad ka jingpoi kloi jong ki pulit bad ki CRPF na Khanapara Police Station ban pahara ha katei ka jaka. Hapoh kine ki sngi kiba la dep, ngi wan, ngi ïaid, ngi ïeng ha kane ka surok, ngi peit bad ngi lap ïa ki kali kiba kit ïa ki maw, ki shyiap, ki khyndew. Kata ka long ba kin ïaid na kane ka surok na ka jylla jong ngi sha Assam. Te kaba sngewlyngngoh ka long ba ha kane ka sngi, hadien ba ngi la wan ma ngi mynta ka sngi, ngi ïohi kawei ka kali ruh kaba ïaid nangne. Te lada dei ki kali kiba kit haba biang ki kot ki sla ki shalan, balei kin tieng ïa kata ka jingwan check jong ngi? Hynrei ngi tip skhem ka jingtieng jong ngi ka long ba ki ïaid illegal, khlem shalan. Te kane ka pyni ïa ngi ka long ba ka state government ngi ka duhnong. Balei ka duhnong? Namar ba ka revenue kam don. Ngi i tang ka jingud ka jingïam jong ki khynnah samla jong ngi, hateng hateng nga i ba ki nonghikai ki ïakhih shong shah thngan, ka daw ka long ba ym ïoh tulop. Lada phai sha sorkar, ka sorkar ka ong ba ngim don pisa. Te ka sorkar kan ïoh pisa naei haba ka revenue kam don? Te haba phai shane pat de, ki khyndew, ki shyiap, ki lum, ki wah jong ka state Meghalaya jong ngi ki la nang lut. Ka don ki NGT kiba ngi la buh ban peit ïa khyndew ka shyiap. Hynrei ki lum ki wah kiba hap ha ka border Assam jong ngi, ki twa lut, ki khyllem lut, ki dap lut, khyndew saw lut. Bad kata ka NGT kaba ngi buh, shaei ka don? Kren sha ki nongthoh khubor, kine ki nongïalam ka HNYF ki la kam ba da ki spah tylli ki kali kit mar ki ju mih na Killing ban pynpoi maw sha Assam. Bad jan baroh ki dei kiba ïaid khlem ki kot ki sla kiba biang ne ka transit pass ba ai da ki bor ka sorkar jylla. Ki la pynpaw ba kane ka jingshem ka la pynsuba jur ba imat ka don kaei re kaei sha lyndet. Ki la ong ba lada ki bor sorkar kim khmih bniah ïa kane ka jingduhnong kaba khraw kan long ïa ka jylla. Ha kajuh ka por ki la pynpaw ba ka seng kan nang tih bniah ïa kane ka kam bad kan peit ngor bha ruh ïa ka jingkit mar jong ki trok na Killing nalor ka jingtreikam jong kane ka weighbridge. Ha kiba ngi wan ban leh surprise visit ïa kane ka jaka na bynta ka jingmyntoi jong kiba bun balang. Ba nyngkong ngi kwah ban pynpaw bad pynsngew paidbah halor kane ka jaka kaba kiba bun ki mar kiba ïaid lyngba kane ka jaka ba dei ban thew ban woh hangne. Naduh maw ka shyiap, ka ding ka siej, nadong shadong. Ba ki ïaid hangne teng teng kam bun sien hi, kam bun sien hi ngi lap ba katkum ka jinglap jong ngi ka dei ki kali kiba ïaid khlem kot khlem sla. Ta ka daw ba na ka por sha ka por ngi la ïa kren ïa ki briew kiba pynïaid ïa ki kali, ngi ong ba pyrshang ban ïaid ha rukom kaba dei. Kata ka daw ba ngi wan hangne mynta ka sngi, ngi wan ban peit khmih peit thuh bad ngi wan ban sakhi da ki shipai jong ngi baroh khoit bad ki member ki dkhot jong ngi khnang ba kan ïaid beit, kan ïaid ryntih. Hynrei kumba phi i mynta naduh mynne ngi la wan. To kam pher, lada ka long hano hano rukom ruh namar ba shuwa ba ngin wan ngi hangne ki kali ki la khang. Kiba shong office hangne ruh kim don. Nangta ki kali ruh kiba ïaid ba ïeng ban dei ban ïaid lyngba hangne ban thew ban woh ruh kim don. Te kane ka pyni shai kdar ba ka don kaei kaei sha lyndet haba dei kane ka jingïaid ki mar nangne ka jaka ba dei ban thew ban woh.